Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. U President ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la pynpaw ba lada ka party kan synshar ïa ka jylla, kan ym klet da lei lei ruh ïa kito kiba bam duh ïa ka spah jong ka ri, bad da lei lei ruh kan ym map satia ïa kito kiba pyndonkam bakla ïa ka bor, ki bym sngewthuh ba ki dei ki shakri jong u paidbah, pynban ki shakri ban pynriewspah ïa ka ïing ka sem bad ïa lade shimet. Ïa kane u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la pynpaw ha ka jingïalang ai khublei ïa ki paidbah jong ka Ri Lum Jaiñtia kaba la long ha Ïawmusiang, Jowai, ha ka 26 tarik u Naitung 2024. Shuh shuh u President jong ka VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la kop ba ka VPP kan jop haduh 34 ne 35 ngut ki MLA na ki 36 tylli constituency ha ka thaiñ Khasi Jaiñtia jong ka jylla. U President jong ka VPP u la kyntu ïa ki paidbah ban set ïa ki shkor bad ban ym ailad ba kiwei ki party kin pynsngewthuh bakla ïa ki, hynrei ba kin pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki khnang ba ka VPP kan ïoh synshar ïa ka sorkar ha u snem 2024. Ngi ai khublei ba phi ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ngi wat ong kein ba kan dei tang ha ka MP. Em. Nga la tip ba ka MDC election ngin kham khlaiñ ban ïa ka MP election. Nga ïakynduh bun ki briew. Wat shane shapoh Jaintia Hills ki ong em, peit ngi MDC te ngin ai noh ïa u Prah. MLA ngin ai noh ïa u Prah. Tang mynta pat kane ka MP te ngi sngewthuh ngin ailad sha ka Congress mynta. Kiba kum kita ki bun bah kiba la don lypa bad u Prah na ka bynta ka MDC bad na ka bynta ka MLA. Namar kata ngam artatien kumba ong ba na ka 36 tylli ki constituency kiba na ka Khasi Jaintia Hills, u Prah un ïoh beit ïa ka 34, 35. Un jop beit ha ki 34, ki 35 tylli constituency. Bad kumba ka long mynta, wat ki para Garo nangtai ki la phah khubor dang shidang ba ngi la kwah ban rat dyngkhong noh ïa kane ka bamsap. Ngi la kwah ban ïohi ki party kiban ïeng pyrshah ïa ka bamsap. Hynrei ym don kawei ruh, mynta kan dei sa tang ka VPP. O, ngin da pdiang sngewbha ïa ka VPP ba kan wan lem shane shapoh Garo Hills. Te lada ka long kumta ym don jingeh ba ka VPP kan synshar naduh u snem 2028, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad kumba long, nga la ju ong, nga la ju ong ba lada ka Voice of the People Party kan synshar, kan ym klet da lei lei ruh em ïa kito kiba la bam duh ïa ka spah jong ka ri ka jong ngi. Em, kan ym map ïa kito kiba pyndonkam bakla ïa ka bor, kiba lum spah jubor da ka bor, kiba sngewthuh ba ki dei ban shakri ïa u paidbah, pynban ki shakri ban pynriewspah ïa ka jong ka ïing ka sem bad ïa lade shimet. O, namar ki don te kiba sdang ban pynsngewthuh bakla. Mynta da leit pan jingïarap, da leit wad ki jingeh, ki ong kumno, namar ba u paidbah mynta u la kyrshan Prah kat haba don. Mutdur ma phi na ki 36 tylli ki constituency, ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency. Lada ka dei ka election MLA kata ngi la synshar marwei ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi jop 32 tylli. Ngim shym la lah ban jop ha ki ar tylli ki constituency hapoh Sor Shlong bad hangphreh hapoh Ri Bhoi, namar ki dei ki jaka kiba la kham bun pat, lehse kiwei ki jaitbynriew kiba dang sngew artatien ïa ngi. Hynrei kumba ka long mynta ym dei ba nga wan ban kop ne ban kren shlong. Kiwei pat ki jaitbynriew ki la ai ktien ïa ngi, ki la wan ban ïakynduh ïa ngi, ki ong em, dei tang ka Voice of the People Party kaba lah ban kylli pat ïa ka Meghalaya. Ngi ruh ngin ym bakla shuh. Ngin ai ka jingkyrshan, namar kata nga don ka jingngeit kaba skhem ba ka Voice of the People Party kan ïoh 34, 35 ki MLA na ka 36 tylli ki constituency, ko ki paidbah. Ko ki paidbah, dei namar kata ka daw ka donkam ïa ngi mynta ban long kiba pynskhem ïa ka jingmut. Ngin set kyllut ïa ki shkor ki jong ngi, ngin ym ailad ïa kiwei ba kin pynsngewthuh bakla ïa ngi. Hynrei ngin ong em haduh ba ngin da ai ïa ki ïa ka bor ha u 28. Ïa mynta ngin ym pat kren ei ei, ngin ym pat bishar, hynrei ngin sa sdang ban bishar ïa u paidbah, ïa ka VPP, ïa ki nongïalam jong ka VPP naduh u snem 28. U paidbah u don ïa ka hok ban bishar ïa ngi naduh u snem 28, ynda u la pynkut bor ïa ngi. Hynrei mynta ko ki paidbah ngi dang don hapdeng ka thma jong ka jingïaleh. Ngin hap ban ïaleh. O wat mynta ngan ïathuh ïa phi. Hadien jong ka MLA election, ha ka jingïaid lynti ngi la trei, ngi la ïaid bad ngi la trei ban pynkhreh ïa ka MP election. Dang don shibun kiba sngew artatien ba kata ka VPP kan jop. Don ki party ki ong em, ngi la tip me bun ïa jop ne VPP. Tangba ngim pyrkhat ne ïa tam katto katto pat. Namar balei? Ki kheiñ bieit lehse u paidbah. Ne u paidbah kumba ka long, kumba nga la ong ïa phi, u la nang stad. Bad nga ngeit skhem u paidbah un bat ïa kane ka jinghikai. U paidbah un ym shah ïalam bakla. Kumba don kiba mynta la leit pan jingïarap, ki leit sha u Prah se. Leit na uto u MP Prah. U MP u ïoh haduh 25 klur shi snem, haduh phi ki thok haduh katta katta. Te imat ki briew kiba la mlien ban thok te ka la eh hi ba kin ym thok mo. Namar don ka jingong wei ba la kyrni ka jingmlien la eh ban bthah. Kine kiba la mlien ban thok kin shu kut hi da ka thok. Nga kynmaw ïa uwei u samla uba dei u samla uba tuh bha. Te une u samla uba tuh u la im da ka jingtuh da ki phew tylli ki snem. Da ka poi ka por ba u kem pang. Ba u la kem pang u sngewthuh ba kata ka jingpang ka la ban khia ïa u. U sngewthuh ba um lah kyrta. U sngewthuh imat ba un sa ïap noh. U ong ïa ki kmie ki kpa, sngewbha seh, khot nongïalam niam ban pynduwai ïa nga. Khot seh ïa ki pastor ban pynduwai ïa nga. Ngam sngew long shuh. Bad ynda ki bahaïing ki la khot, la wan uta u pastor ban pynduwai ïa u. Bad ynda u la pynduwai, u dei ki pastor kiba ha kata ka jingjia ka dei kaba la kham slem. U deng ïa kata ka baje kaba shu wah. Bad u ong to la ïasyllok ïa uta u nongtuh, u la ai ka jinghikai ba u dei ban kylla kaba mut. Uta u nongtuh u ong to nga la kut jingmut ba ngan ym tuh shuh nangne shakhmat ba ngan kylla ba mut noh. Te hadien kata u ong to ngan duwai. Bad ynda uta u pastor u la duwai, ynda u ong amen, u peit u nongtuh u la ïap. Te uta u pastor bad ki bahaïing ki ong, ani u ïap ha kano ka por mo? U kwah ban peit ïa ka baje, u ong ka baje kam don shuh, ka la don ha ka kti jong uta u nongtuh. U nongtuh ïa la don ha ka khyllipmat, shuh un ïap ruh. Namar balei? Ka la dei ka jingmlien. Ka kti ka la shu ïalam hi. Kine ki nongïalam ki jong ngi ki la shu thok ïa u paidbah mynta la katno phew snem. Ki nud ban thok biang mynta ban ong ba u MP ïoh 25 klur shi snem. Haduh katta kim salia shuh namar ki la mlien ban thok ïa u paidbah. Namar kata ko ki paidbah beit, ngin hap long ki paidbah kiba husiar. Ngin hap long ki paidbah kiba stad. Ngin dei ban ngeit. Bad nga dei nga shem kumno kam pher lada phi artatien ïa u Bah Ardent. Kam pher lada phi artatien ïa ka Voice of the People Party. Mo, ym pat ïeit ïa ngi ba ngin synshar. Kam lei lei da phi artatien. Tangba tang kawei, tang kawei. Wat lada phi artatien ïa ngi katno katno, wat nym pat kyntait katba phim pat pyrshang. Dei ne ym dei ne? Pyrshang shuwa. Lada ngim long sa bret sa kyntait kein. Ne kumno phin shu kyntait ym pat pyrshang. Na kata ka daw ngi kwah phin ailad ïa ngi mynta. Ailad ïa ka Voice of the People Party. Naduh ka MDC. Bad haba nga kren ïa ka MDC, oh, nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba kum ki nongïalam ngi sngew shem jingeh mynta. Balei ngi shem jingeh? Ha ka por ba ngi seng ïa ka party, ha ka por ba ngi pynkhreh ïa ka election MLA ha u snem 23, pynbor ïa ki briew ban ïeng na ka VPP ruh. Bun bym treh. Ngim lah ban ïoh tang 32, tang 30 ki candidate. Ngi ïoh tang 10 ngut, kata ruh don ki khep ba la shu ai la ka ai tiket ïa kito kiba wan pan na ka khyllipmat. Namar balei? Baroh baroh ki sngew leit la long shano ban ïaleh election khlem pisa. Tang 18 ngut ngi ïoh ki candidate ba ngin ïakhun ïa ka election MLA. Mynta pat hynñiew, phra, 10 ngut na kawei constituency wan pan tiket. Ha kaba kut te ngi hap ai tang iwei. Te kaei kaba ngi kwah ban ong ïa phi ki paidbah, ka long ba nangne shakhmat Katba ngi dang pynkhreh ïa kane ka MDC, wat pynleit jingmut ïa uta u candidate, pynleit jingmut ïa ka party bad ïa ka nongrim jong ka party. Dei ne ym dei ne? Wat pynleit jingmut ïa u candidate, hynrei pynleit jingmut ïa ka nongrim jong ka party bad ïa ka party. Ai ka party kan pynïeng ruh iwei ruh shaniah ïa ngi, ngin sei ïa ki briew kiba ngi lah ban shaniah, kiba ym shah thied, khamtam ka MDC election kaba lah ban phet katba mon. O, ngi teng teng haba ngi shong para nongïalam ngi ong la suk ban don MDC election ban ïa ba don. Namar lada ngi trei shitom mynta, lada ngi bakla ban ai tiket, ma Synjop ne la poi NPP man te. Kaba ma, na kata ka daw, hooid, phi lah ban don ki paralok kiba phi sngewthuh, phi lah ban don kiba ïeit kiba sem, kiba pan tiket, hynrei ha kaba kut, ong katba nga rai ka party nga biang beit. Kata keiñ kan ïalam ïa ngi, kata keiñ kan pynlong ïa ngi ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop, bad ba ngin lah ban ïoh ïa ka jingsynshar ha u snem 28. Kynmaw, une uba mareh nyngkong u MP jong ngi u la tam 3,70,000 tam, mynta un sa ai ïa uta u dieng ha kine ki ban ïa mareh MDC, kine ruh ki dei ban tam bun, bad ki kin sa ai ha kita ki ban mareh MLA ba ngin ïoh ïa ka jingjop ha u 28. Ngim dei ban rem ha kine ki lai tylli ki election, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kam lei lei. Ai ngin ïakynduh ïa kano kano ka jingeh, ai ngin ïakynduh kano ka sohsat, hynrei em. Namar ngim lah. Hooid, lada ka long ka mon ka jong U Blei, lada lah ngi ruh ngi kwah noh mynta mynta hi ban synshar noh ïa ka jylla Meghalaya. Hynrei ngi hap ap ïa ka por ka jong U Blei. U Blei ruh hap ban tynjuh ïa ngi kum ka jaitbynriew, namar ngi ruh ki paidbah teng teng ngi la hiar ha ka rukom pyrkhat, la ïalam bakla. Ngi mih mynta kum ka Voice of the People Party ban sneng, ban kraw, ban hikai kumno ban wanrah ïa ka jingïatylli, kumno ban wanrah ka akor ka burom, kumno ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew, kumno ban khleh pat ïa ka jaitbynriew. Namar kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ko ki paidbah ba ïeit, kam long ka jingïaid lynti kaba suk. Te ngi wan namar kata ha kane ka por kaba mynta ban ai khublei ïa phi bad ban ïathuh ruh ïa kita kiei kiei ki jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party. Bad ruh ba ngi ki paidbah, ngi dei ban long ki paidbah kiba skhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ba ka jingïakynduh kaba kum kane ka donkam ba ngin pynthymmai biang ïa kata ka jingkut jingmut kaba skhem ka jong ngi, ba ngin pynthymmai biang ïa kata ka rai ka jong ngi, ba ngin bteng ban ai ka jingkyrshan la ha ka jingduwai ha ki rympei ïing ka jong ngi. La ha kaei kaei kaba ngi leh, ngin kynmaw ïa ka Voice of the People Party. Ngin pynsngewthuh lem ruh ïa kito ki bym pat lah ban kyrshan ïa ngi mynta kane, ba ki ruh kin ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki. O, nga la ïohsngew sha Jaintia Hills khamtam shane, kine kiwei ki party namar ba ki ong imat la eh ma une u Prah te ban ïaleh pyrshah. Te da don kiba ong ngin ïa phah noh da ki briew jong ngi na ban pan tiket. Lada ki ïoh tiket Prah kin ïa jop beit, kam lei lei. Don pat ba ong eh imat u ïa stad bha u nongïalam jong ka VPP. U ïa tip imat kino kine ki briew jong ngi kiba la pan tiket. Imat ka eh kata ruh ban ïoh tiket kine ki briew jong ngi. Te kaei ngin leh mynta, to ngin don sa kawei ka plan ma. Ngin pynïeng ma na ki party jong ngi ki briew ban jop, to ngin pynïeng independent noh. Khnang ba ngin ym leit shu paidbah kum ki NPP, ngin ym leit shu paidbah lehse kum kata ki seng u paidbah Umpriang shuh, kin leit noh kum ki riew shimet mo. Da kaba bha ha ïoh mih ki riew shimet, hynrei kiba la buh ka uniform ha ïing te kaba bha bha. Mo, shabar ki wan da ka banian, ha ïing ka uniform ka don. Te namar kata ka daw ngi dei ban sngewthuh, la phi wan da kano kano ka lynti ruh, kum ki nongïalam ngin pyrshang ban ïaid, ban bishar bniah, bad kum ki paidbah ruh ba ngin long ki paidbah kiba stad. Te ka jingïaid ka jong ngi namar kata ha kane ka por ka long ban ai khublei ïa phi ki paidbah. Ngin dang hap ban ïaid ïa kane ka lynti sa katto katne por. O, kiei kiei ki jinglong ki jingman ha kane ka jylla ka jong ngi ki bym itynnad shuh, ko ki paidbah, haba ngi peit kiei ki jingthmu jong ka sorkar kim dei namar ka bit ka biang jong u paidbah, hynrei ka dei beit kumno ban pynmyntoi tang ïa kito ki briew kiba long syndah jong ki, kiba long kita ki nongtrei ki jong ki, kiba long ki nongkyrshan ki jong ki, kiba long ki nongbei tyngka ki jong ki. Te namar kata ka daw ngin ïeng skhem ha kane ka nongrim. Kam slem shuh. Mynta u la kut artat une u 24, ym lah ban sngew u la mih u 25, 26, 27, une u 28 u la wan. Na kata ka daw ngim dei ban bakla. Katne nga mad, katne ka jri ka jri ka la ngam, ka la hiar. Ka jylla Meghalaya ka la dei ban India, ka la dei ban long ka jylla kaba kiew ha ka ri India, hynrei kumba ka long mynta ka la kylla long ka jylla kaba duk.